Kesorkar lengba ke office district magistrate Ribhoi district kelapan mi ia ke hukum ha ke arp tarik unailar arajar arp sau ha ke baidai bat ke jingyat jong ki kali ki bakit ye ki jingkit ki bakya kat bala yo jingtip bagi kali kit marhe ki yaj lengba ke surok mau maram nong tliu mau mi shedu mau lendap ke bajangai ku ma sau phawai kilometer ye ya ke bala sana ha po ke MITP bala bei tengka da ke World Bank kiba kini ki surok ki syakri kum ki surok ki bakong santam hapadeng ka West Khasi Hills district bat ka Ribhoi district bat ka surok ka bajangai kum bakindai kilometer ei na pathar khma pertha warmau sau road ka bajangai kum bakindai kilometer ei ya ka balasana na po ka skim PMGSY ye kini ki surok lasana kum ka surok single lane ka ba omdan jakayat bat latmu tang na ka banta ki kali ki baret bat kim syam lasana na ka banta ki kali ki bahe kadba kajing peniat ia kiba kum kini ki kalihe lengba ke surok bala kedau haneng dakata kajing peniat ia kum kini ki kalihe lengba ki surok bala kedau haneng kawanra ia kajing julor ka bajur ia ki jingker surok bat ki jingking ki bom syam lasna nak benta ki kalihe kabala wanra aru kajing julor ka bajur ia ki jingker surok kajing tua jong ki katu ka ne terli ki nala harut surok ki jingtei ki bapan scam kajing tua jong ka jing thau surok badru ka babu jing ma shibun ia kajing embreo bat kadba u district magistrate ulapan mi ia ko hukum ka bawang ba kadon kam ban sim mi kilat jingeda ki bakerki na kamta ke jing mentoi ban penne ia ka an pai ba bat na kamta ke jing singan jong ki nong pendon kam surok bat ban yada na kamta ke jing penjot ye ki surok bala kedau menta namar kata usri Abhilash Baranwal IAS district magistrate Ribhoi hak bapentrikam mi ki borbal ai hu katkum ke section shispa henripulai jongga Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita arajar arpulai bat naga benta ke jingchangan jong ki ba lale da kene ke jing perking ye ki kelikit marhe lengba kene ki lenti ki ban ong harum ka banengkong ka surok mau maram nong tliu yak balasina hapo ka MITP ka surok maumi maulendep ka bajangai ku masau pawai kilometer tam ka surok pathar khma pertha warmau sau ka bajangai ku bakhandai kilometer ya ka balasana nak skim PMGSY ladalap ye ki bapen khenya kaneng hukum kin hap pan pengat ha ka kendon angkat kum ka section arspa arpulai jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita arajar arpulai ye kaneng hukum on pentrikam dagi pulit ke district Ribhoi bat ka office jong ka PWD roads bat district transport officer Ribhoi district kaneng hukum kan trikam mardor habaro ka wai Ribhoi district bat kan trikam kat ba ompat permi dekiwe ki hukum ye kaneng hukum la permi rengkat ka muhor usri Abhilash Baranwal IAS district magistrate Ribhoi ha ka arp tarik unailar arhajar arp sau